Kani gadi ka khubor ka bang sutanat nagaliang ka all Meghalaya Dancer Association hakabai ka khubor ka ba sukman hakaba usamla kit kupar nongsi bade we usamla obla trisitom ladu kipor ki bamanswa bat ngi nagaliang kum ka association ne ji na do por bagang khana yang ni sama ting dap da jingkeman halo ka jingwana burom ka jong u ya kani ka top 5 hak jing khun bro ko ka parthai no te ka jing khun kam dei ka basuk mani tunju bor bar kita ki i riu khrau ki ba don ni sap ka phong jong parthai bar ko we tingi dap da jing kemen khat ka parthai bar ko we samla kit upoi sha ka top 5 bat hak juga poru uyo ru ya ka gold medalist lightly ki gold medalist but atali jong ki bronze te nakalian jungi la dap kemensium bat ni sukuman namada ka jingka burom jong ka jelami khalia jungi hi bat ka brief nyu trap hi jungi bra hawai tingba ka jingmi i jong i ka pen i thu ru ya ka state mi khalia jungi ka baret mo ba na po India hi bra hawai umdan ngai tang samla kit represent na po ka India bat ka burom nu kanong ya ka India ba ya ka state mi khalia jungi hi bra hawai te ngasutanat akawai kurkom kalong ba nyadu dang red new samla red akpor usa dang red deu khuna badan sisa kasap kapong hakapor ka ba lagi da jupelong mun swai ka ni ka Meghalaya Got Talent season 1 deu khuna badan ka mesim deu khuna ba slur banyang po stage but kani baro kadai ka lenti nani ka jing ai museum naki kimiki kipa kiba yi yu phun bau don kasap ki penslur makina ai museum susu but kat hadu menta ni samla kit upoi syaki maumer ka jing job jong ka partai hi bro away te ka jing mi ka jong i kalong ka burom yangi hi mo kum kinong yalam but ni bejupet lu ya kidodan sab ni dap ta ka jing kiban ka bakrao masibon taki nangwai kanong sya klami henday mentang ai ba nakaliang kit umi ba represent ya ka wall ba nglapay ru ya ka video ka ba ki don ki artist lani ki nangwai ki ba tibet sudah te ngam simla modur su ang try ang kampoy mo ngas modur na malbali ang last year ka ban sim henday ka ba ngadap da jingkiman kalong ba hadian bang lai ya kata ka video by one ha kata ka top 5 te nakaliang ka all Meghalaya Dancers Association kat ki members baro ngilaya kemen ngilaya sultanat bada ka juga poro ngi ai kublay jai padar makri iba penlong ru ya ni ki event program ya ka balaktip kisur te ka dingba kani ka ki sur event ke bala penlong di Padar Makri bat ki Padar Badan Hapo dan Besko dingba kan ka event ki sur kenut te nang ni ka i sisai padai la yo sisai kalenti ban jiet ukit ban rung ban plenti hapo kan ka world championship perform of arts ka basalong ka bala long men hagani hapo Los Angeles USA ke nakaliang jungir ni ai kublay ai padar ba ila sim ya kani ka senjam ban plenti nang mata jong samlakit nong si pat ngikit bok biang bu ya pi ikit ba inang trisitong susu nang ni sakmat nga ai kublay ru na mata ga ki pai ba jong kathan kinsi saban mi ukit baro kila ai museum kila bo jing dwai bat ha juga por kia no donation lang na mata jong i bat de jing dwai lang jong pi bat ya baro hi ba ukit upoi sya kani ka gensan ka bahe pani kermen ru ba lingba kani ka nuksa ka ba kum ki kimi ki pa haba pi lap ye ki kuon ki dan sap sobha
peninsular ki la kalong hakano no kasap I mean CM ki but nang peninsular ki do dang red aban he but kan long kawai kalenti but kawai ka lat ai kam ai jam namar kum hakani ki generation ka pamenta ka banyo kam ru ka sistem henry lingba kani ka sap ka phong ka ba ublay ula ai ngi dei ban penon kam hok bat kan salong ka wei ka lat ai kam ai jam ka employment na ka benta hakano no ka sap ka bangidon ti haju ka por ngai khublai ru ya ka sarkar MDA 2 hapo ka jing yalam jong isa Konrad sangma kia sangma nang tabat ki menteri ibala ya kersan lem na ka benta jong ukit kupar nong si kajing dalang jong ka sarkar kat kam sting bat kajing yarap ka jong ki ti tangkiri kintien ngai khublai ya baro ka bri nyu trap ti bala ya ajing kersan nakapor sakapor bat pla ai museum na mata jong kit bat pla bujing dwai lang baro ti tangkiri kintien nakaliang ka amda ngai khublai ya ukit ya i kmik pa kumjuru nam tai fada jong ka dan Bosco network khublai sibun